Shubor nakaslem jong unongsan hima. Bacheles! Im gagir tengsa ganam! Bacheles! Bacheles! Im gagir tengsa ganam! Bacheles! Bacheles! Ki bahayeng hasem jong nongelam barim ka hnyau trap National Liberation Council uba Cherry Starfield thank you kila kinma burom ye ka lingkho dap arsnem jong ka jingklat no jong u nagani ka slaper thei da ka balek bu senteu bat duai kerpang hau lom jingtep jong ni rangba hala mali hagani ka sngi kinongelam jong ki seng bhalang ba pher kila wan banyadan bentalang ban kinma burom ye ni rangba da babu senteu ha ka jingdon lang kidkhot jong ka HNLC haba kran ha ka sngi uba Granary Starfield thank you uba de paratra jong ba Cherry Starfield thank you ulapen ken mau ye ka ei ka bala jia ha ka khat lai tarik unai lar arajar arpuwe ula ong ba ka to ka jingjia ka de ka ba khlem poi perkhat da ka yeng ka sem ha ka ba ki leno bala seu tulop da ka sarkar ha po ka jingelam USP ka East Jantia Hills District kila wan ban that jubor ye kan mensim jong un men jong u ula ben rap ru da kabaong ba hapdeng ke jing dom senia kim shim la ai lat ba unya sai yala de uba Granary ula ong ba ki pulet amtang ba ki that ye ka jing em jong ba Cheris Henry kila penjular ru ye ka yeng ka sem bat sho bat bom ru ya arngut ki khon jong u kani gede ka sngi ba ka jat ben reu kan kin mau jiunom ya ka jingle don bor jong ki leno sarkar la ong uba Granary da ka ba benrap ba teng ha ba ki nya kali la da thia ukso hasurok kidang pet bat penpa hon bat kat yu ubreu lei kat no tam hagani ka sngi la yo jingkren ru ni ki nongelam seng bahalang ba pher ki ba penpa ye ki jing ngosi bat dawan ka sarkar ba ka dei ban penshitom ni ki break badan kti ban shim ya ka jingem jong ba Cheris kila kularu iki bahayeng hasam bakin don bat ki lakadei ha kanu kuno kapor baki don kam Stri bla song thai nok sang channel si. Te shwa bangin poisa tak phang pusun tiong shwa man ai kreng kot na kalyang jogi sam. Habai dei ko ni ko khus nem ba ars nem jogi. Te ni kong ning shap e ngapen pau jing songu yu blai. Try kan rat jogi bla ai ni kan ni sun beneng. Ka ba biang ka pengat bangin dan lang kum ni kum si para krui kan ni lom jin tep jogi bangin yok pendan bromi i. Habai ni bu sentiau mentak sngi khalai agos ajar pulai. Te king kong ka ai bang ning kong akhui lu akon pau jing songu. Ipi borok kiseng balang kam daman chung kerteng ini nuru baklai dan hanila kejong kan hun sembalang namang isu ai nang bagi media klai poi kuni krui tikat nung dap jing songu ipi ba pia don kap ngi nak pos kapor bat phimju eno ru ingi nak wi kesengi choi kesengi bat nak wi pos kapor te ha bai dai bakani sengi momenta ba kwa ban chukun ma ba ai kani ka ai ka belajar mun chung halai tarik agos ajar poi kadai ke jingja ka bangi poi perkhat ke yang sam ha ka ba ngala bat ong ba kilek no teroris yang kepala situlop dak sarkar kon rak sama hapok kejengalam jong u komandar jengki uspatan no polis jong ke East Jantia Hills District ucapal sing danau lawan ban khat jubor no ya ke jing men jonga hakamit steng senya jong ni katarik hapdeng ke jindum jong kemit ba ke jenja jong senya tikila rung jubor kila khat jubor jing imci khamda elat iban ya kren ben side DLD bat amtang begitu khat jing jing nrai kila penjulor ke yusem kila syok kila dat ke arut ki khon jong menjunga kila kerdam na klik kila kerdam na met na kerdam na sedam ti kan ni ke dat kesngi ke ba kum kecap ben riu hi brok ko ingin kalong ke history kecap ben riu jengi ba kat sa chicken mau ke jinglet don bor jong kini kila no sarkar bala sti rok tulop jong sarkar hi bala khat im pek im jung riu kham da khen syo mar boleh ang ta mar wat ngi banyak kali ru teng du thia so surok ngidang hon ngidang pek ngidang pengkerya yu mereka jauh beriau lekat notam. Tika ni ketika sengi kebangin sak jika maaf serta bat kun kejap beriau ngide punya teli kawai. Lembaran dengan teli kemut nak pors kapor kisi sudah kat iweh dan iweh. Kat ini boleh lidar ngasutu kin eliminate. Kan mal ketika hidden agenda jonor melak berbatai. Tak ada ben putran jap beriau kelak dabun gijat bon rukam. Tika ni ketika sengi kalau kau senam ba ars senam ke jong i. Bat nganget ba nak wik senam ngenang ibun ngenang yai porto ya ni rerong ba
balaklat kam di por ring kejap menteri sang idon kami mengenut benong ide berpro aja biang sisa bat ke pos sarkar ksep tiang muskam MI la kata aku penjabat no kena bagi jwing ikan menteri kam syu kan mau kata becik kemen misir jena ban kata kesin mamas tunha masin sai lama sisi pesan benang karang sepang mentah jam balakliap ujau lak perang tu boleh nang ku nak doa IPC ya punya poi sok thong bat ngiru ni dan ongkat ni bu jing doi kum pai ba pai lang jing brinyo tram ni bu lang jing doi punya poi sok jing job ka kam pile ka jing kan pi kalong ba success ba job bat ba pin me pendem hiru hakini ki bor jok sarka te ku blei Ek po pilale man po pidan hapo sa jong perkai. Kum ka kenhon ngila dawa, kum ka kenhon ngila demand ng government. Bakan ay ke justice. Henry hadok mentamane. Kam syama jialong. Nang liang jongi ngi sungon penram jur bat kum ngajak benri bro kawai. Haja ka ban ay justice. Kilet ban terwa mit dan ni ban terwa. Ya kita ki mithai ya ka yeng sam jong iba ceres lingba unu para budan lang ni. Kamusim ya kun kamusim ya lek jong piba. Kapan kan mau yangi. Ba pi pimdai kita ki sipai jong tirot sing. Ki belai bun kam hakaba tami ki sebai rupa. Kalau ngenuk sak babah ngingin ya kun. Ngidan ta kamusim ban ya kun. Haduk bag ngindayo yang tak justice. Hoi ngitip bat phiru phiatep ngilalej haman la ki department ngilalej man ki office bandawa here kaju kajubab na ka sarkar ka pamutulaw ka sarkar po me khlia nganut banong bakam suma dei ka sarkar jungi pat ba leni ta ka democracy form government here kala dei ka sarkar jong MDA nam tau MDA bat nam ta ki breu ki jong ki badan te ngikum ka kenhon ngidon ta ka musim Kabaskun banyele nang ni syakman. Hoi ngitip banalen juga yeng kalau mus po high court. Ngisut ho baka kamram menta kalau dan hakti jong kamekla high court badan buram. Kumba player scam ban kentat ik tiki artli ki pos. Ban kentat ban withdraw. Ya kane ke case ka baplamu po high court. Ngit scam nalen jong iro ngenya ye kon. Ba cheres pilalet artli kisam pilalet nakmat jongi hari ke ka bang ko bandong kasnam ke jong pi ka ut hangi kasnam jong pi ai kan nang su sing hangi kum ki sipai jong ajat beriu nang ni syakman ngena ye kon bat men pentikna ba ukuli lan ni ki kitan suloi jong ki bor jong an kinom dei su bandrong hapo ki tengkong ye jong pardo persnam ngangit skam ba ka kerteng bat kanam jong u kana ye su sing kat ba kisgi kinang ya nang ni syakman kublai subon kublai aku abang ontai ni sekentin kedai kedau ba jong kari bakaji pendriu kedai kedau ba keban IT ba bandan ndrei ka jingyap ka ba penlong yo mata tena kaliang jong ka hito ngingin jai don rengkat kumpan du pasang ngidon ti songsok baba che tangita hikentin kulai shibon shejar Kajingyap jong ni nongelam jong kajai benreu kadai kadak kasin jong kajing syak thombor jong kajai benreu ki bor ki banaba kai ka bang ui kalong ba ka sarkar meghalaya kamdai sok sarkar jong kajai benreu ko jongi ka sarkar meghalaya kadai ka sarkar jong nongwai la yalam lenti ka sarkar meghalaya da ki officer ki badai na ki waipat ki jai benreu na kata kadau kim salia wat ban dekat ya kajing im jong jong noro kom kajai benreu kala dai ka por yangi ba ngire ban husiar na kini senpo ke bawan ban sensyar ke bendeu ke juni ngasko banong ba kom kesan ba kisang malang barokai bedon lah kini por bangin don atang ko ikathong kata ka bangala dep kran ha ke arsna mensyua pelawian ju ba sie ba lada ke por ka dawa lada ki pulet ki wan ban haras ye ki parro ki prasnam juni lada ki pulet ki wan ban sei ye ki parro prasnam juni na yin ya ki parro prasnam juni na yin jungki kadai ka por yung isang malang ban si bantah ka ban lesai lang ye kini gibreo laki yeng katon nama balada ki pulet kidi ginong badan ki pen khanyi ki kendon an mangi upai ba ale ngidei gibreo ki bamdon ya ka balada ki pulet kidi ginong pen khanyan ngidei ki banang kong pat pen he kini ki pen khanyan ngirang ya kran kini ki sngi po patar khama persya ki pulet ki baktakti ki dekhot ki jongi yong sar lada phi phinang bat pen he ngile kidi ki number 1 bat pen he kini ki issue
ngem kwa ban mi kenu kejing kawang keti hapreng de parari jungi wala de pulet ne kidai kiri pat ba harai lada ki pulet ki badai kita ki breu ki nong bat ka an ki paradok prasnam jungi ki kongu ka kam lani ka hukum ka bahalor jung kita ki pulet ki banabar ki bar suang ma me khil peniap ikini ki parari ki jong me na ka dau jung ka spa ka phau na ka dau jung ki jumbo at lalot kangar spa ka jong ki bat na ka dau jung ka jakpo ki barsia ban khat ya la ka jong ka jingem jung ki paradok prasnam ki jong thek ka divide and rule policy jong ki British ka rong hak sarkar India bat menta ka divide and rule policy jong karne ka sarkar Meghalaya ka rong hak ki officer ki MLA ha ki tigi officer bofer jong sarkar jela ka jong bat kini ke wanra ka jing fer ka ba aikam kuma aikam ki British handai ya kitu ki dakhar ha ki tigi por banile aprsha ya ki para dakhar ha ka jai beriu jong ru ka Meghalaya Police rangkat bagi Meghalaya government ki perong kami ki samla jungnya Police Department bani ka wang ki sang balang bar ngi tangko ang ni para do parasna ka ai ka basngusi ka long ba kini ki perdo parasna jungi ru namar ka jing besai ke yeng kesem ki barse ban ko ngo ki por ki bahalor ngaso ban kerpa ki pulet ha ka wai ka sngi pisa shong that na ka kam bat karba phidang don ha uniform so bha respect ya ke human rights jong iwei pa iwei nong song snong lara phemla amar respect ban borom ni ke human rights ni ka hak long bre man bre jong iwei pa ba ak wei singi pin hap lau ku tu uniform jong pi mi rang kran iwei pulut hapo sekretariat hagamiat bakadang gejing syak kawang tiargas jong kinong hikai ngidang kran persya akmar jungu yong balada hak wei ke singi pin hap lau ke ni ka uniform ke jong pi da kan mau ba kat ba phidang dai usnam khasi ya phi entap ha ke ni ka khando jong gari khasi Nsatap ya pia kena ka khandau ba phin nom la alat na kane ka khandau jong ka jai benri ka jong larang ngi dai kino ki officer ne ki MLA lane ki minister ngi kerpa ki ba ka por kala dawa ya phi ba phin wan sa khamat ban trai nam ta ka jing to jong ka jai benri khadu ya wai ka khubor ka basai sha ki ba yeng jong ba she wala ka seng chen wayam kamdan ka bri neutrap hare na kapor sa kapor ngin tang ya talon ki kam ki jungi lada phidan kam ha kanu kom ngin ya idor kat bat phi lada dei takanu kalen tiru ngilong ki balak loy bat sunyang usenyang pen hai jo kesang ban no senyang sekayen ki jongpi tengi sngo ban ai kani ka kubor ba phim dei ban rit man siam namar ba khadu ya wai ngim tep ngilade ki wei ru na ki nong yalam sang malang ki bangila asa khot hajar ki pulet tang na ka daw bangi berngam phom sang le no kan poi kapor nganong yepi bar khot ki pulet ki pho samrkhe andre kan poi kapor lara kumne si kumne kami ka jisya nyon ni ka benreu ngar trai ndon jing e amar kata ka seng le no ka ban sa phom pat ngim tep kumno ka ban lop kata ka dei ka ba ngi kwa ban pan pau sha ka sarkar Meghalaya ba kam dei ban le silang khmat ya la ki jom ki do kisnam khadu ya wai kubai sibon ba she kalenti ya ka ba pilayat ban pen i ngi ya kalenti kum kaman siam chenrang ka jong phi ba phinia sa kaman na kamta ban sot i kaman siam e jai benreu ki khon samla jong jai benreu ka jongi khanang ba kari ba jai benreu sa sin pat kan khi kan sar na kamta ban yada yala ka jong ka snam tan rai ka badai na kamta ka jai benreu jong kalawai ka patang ka banwan khublai sibona khublai she jargo